kini gede kesingi ke bau blei ukwa man lagi kambah agaji mujpi kini gede kesingi ke bau Jesus Christ ukwa man penkia IP ukwa man le man pelai IP nak pop ko bisa te syakong kini gede kesingi ke bau Jesus Christ ukwa man IP kini ke Ktien ke jong sngap aduk man kut kini kubor ke jong blei dah syak skor bah dah sngap bah dah pelit jumut bah Ngeit scam kandon ke breakthrough kandon ke jipelai ke bakrau tapi sngap at syak skor kini ke Ktien ke jong blei ke pelok bisinga na aku blei ru ye pi ki ba syak sngap ye kubor ke jong blei ne ko we ke por syak we ke por ke badon pedang ke jing terang ke jing sliang man sngap at man syak skor ke Ktien ke jong blei la pi long ki bru ke batkan ne ke Ktien ke jong blei u blei ni pendap pi na maru jisu ong suk ki batkan bat ke basliang na ba an pendap ki suk kita ki bru ke batkan bat ke basliang ke pelok bisinga Ngeit pi barok ke bapet ini video mentah pi dona pedang ke jing tangan bat ke jing sliang ya ke kubor ke jong blei bat yom se ko jong blei ke Ktien ke jong blei ke bangakwa ban petsingau hang ni ke por ke bomtal ni kubor ke jong blei ke bapila ban siam ke gospel ke muyones ke lenong basau ke khot ke ba san peu bat ke ba haduk ke ba san peu sao hang ni ong ke Ktien ke jong blei don away ubriu udon away ukhon jong bat uni ukhon jong ula janyap og Ktien ke jong blei uban sayap no bat uni ubriu ula lek se Jesus Christ kat ba udang lek Jesus Christ ula ya tho how Jesus Christ ya ka e ga bajia ya uni khon jong bat nyo i hang ni ket khot ka san pe Jesus Christ ong u Jesus ula i tho how to khelek no ukhon jong me ula im uta ubriu ula ngeit ya kata ka Ktien ka ba Jesus ula ong how bat ula lek no hang ta te haba ula dang le hiar ki sikri jong ki lewan tan u bat ki leong u khon jong me ula im ong ka Ktien ka jong blei haba ula de ban ye tho hu Jesus Christ u jisu ula ong to khelik no u khon jong me ula im khelik no u khon jong me ula im bat u new bru ong ka Ktien ka jong blei ula nget ya kata ka Ktien ka ba u iohsngew ngasngew tenat hang ni ba u new bru u nget ya kata ka Ktien ka ba u iohsngew no Jesus Christ bat u leit ong Ktien ka jong blei haba u leit kisikri ki jong utang ubri kelawan bantan ni una marta khon jong ula im ong ka Ktien ke jong blei uta khon jong ula im ong ka Ktien ke jong blei bat uni ubri ula keli hamar ka por ka ba kumnu bat ka dei thik hata ka por ka ba Jesus Christ ong to khelik no khon jome ula im ki prolog ni jinga han ka por ka ba menta dei ka jingai ka jong uni ubri ya kata Ktien ka ba iohsngew ba khon jong ula penem uni ubru hang ni le ringi pej ba uklem ong Jesus Christ ya yang in le cheyeng uklem khot Jesus Christ bo le cheyeng jong u bo un kta khti le ni bo un le kumno harangi yo i hang ni ba Jesus usyukren bat uni ubru ungai kata Ktien ka ba iohsngew bat ulek de ka jinget ki plok jinga ulek de ka jinget bat ka don ka kambah ka bakrau ka bajia ka yeng ka sem jong uni ubru bat adu kata ka por kini uni ubru berkat pakai yang kesam jung kila syukri ya Jesus Christ kila bot ya Jesus Christ kila ngeit ya Jesus Christ bat kila bot kila syukri ya Jesus Christ kila bisinga sengau tenat hang ni ba uni ubru pakai yang kesam jung kila kut jimut ban bot ya Jesus Christ kan umun da pedang jopi kila bisinga pidon da pedang gajing le gajing pang gajing stom pidon da pedang gajing kulmar pidon da pedang kata gajing ke ba pimla syo ban sengau tho bat pila duai pila pak duai ro ki biru ki jong blei re haduk menta pidang ya sa hang ta ngai i hang ni ba uni bru ungai ki pro bisinga dei ke jinget ke jong uni bru ya kata ka Ktien ke ba iohsngew bat ka jia ka kambah ha ka yeng ke sam jong ha ukhon jong bat ha ka yeng ke sam jong baro ka wei ki pro bisinga ka bang sngau tenat hang ni ka long ba uni bru ungai ya kata ka Ktien ke ba iohsngew no Jesus Christ umai uklem atatin umdan ta jing atatin tip ukoi ukhya ne tip ula yap ne ulong kuno uklem don kata jing atatin haga jibut cepkat haga dono dak mensem ga jung don sibon ki bru haga ni si gi ba ngangeit re cepo ne ga don ga jing atatin let's say don up dang jupi ki ba page ni video menta pi ong ngangeit bangan khia haba pi pha dwai ki bru jong blei haba pi puli Ktien jong blei haba pi iohsngew ga kubor ga jong blei ka ba sikri jong blei ki kren pi ong ngangeit han rei chapo na ga don jo pi ka don ga jing atatin ka don ga jing bom ngeit
kadon ka jing bom ngeit ki pelok jinga let's say pimpat don kata ka jing ngeit haga dot no ka mencing go jupin na kata ka hadu menta pidang ya ilong kumju pidang ya sa kumju kamdon kata ka kambah ka bajia kamdon ka breakthrough kamdon ka jipelat kamdon ka ai ka bajia ka jim go jupi haga ying ka sem go jongpi ngakwa manganong pi ki pelok jinga uni ubru ngeit ya kata ka Ktien lakan no pusin pi iohsngew khubor ga jomble ka bashik ka bakishikri ki jomble ki keren ki alap hatu pingeit em ya kata ka Ktien Pilet em dia kata ka Ktien uni ubru ngeit dia kata Ktien bat ulet ong Ktien juble haba ong let yang ni kemut ba ukok dia kata ka Ktien ukok dia kata ka Ktien bat ngeit udon kata ka jingeit ba ukun jenga menta ulaim kat numut da pedang jupi pro jinga ki ba page ni video menta dagi post name dagi benai pila duai pila pha duai pila syukri obleh henry haduk menta kamdon ke kambah ke becia ngakwa man oi pi pro jinga ko ngo ya ka Ktien ke jong blei le ya ka Ktien ke jong blei phin iohi ki kambah ki ba krau kinja la da pinut ban ngeit ya kata ka Ktien ke ba pi iohsngew la da pinut ban ngeit ya kata ka Ktien ke ba pipuli haba pipuli ka Ktien jom blei ke ba pi iohsngew ya ka Ktien ke jong blei don kam ningai pi ki pelok jinga bangin ngeit ya ka Ktien ke jom blei bat la dangi ngeit ya ka Ktien ke jom blei hang tang kan ke kambah ke bakrau ke banja hang tang kan don ke breakthrough don sibon ki pelok jinga ki don sibon ki bru hageni si bong ngamla ban kala nakwa man oi pi ngeit ya kata ka Ktien ke ba pi iohsngew nagi skiri jom blei apa pi sngap ya khubor ke jom blei let's say lang ba jonga let's say ni kiwe pat ngeit ya kata ke khubor ke ba pi iohsngew bat le kata khubor ke ba pi iohsngew pelok jinga phin iohi ki kambah ki bakrau kinja wat ya sa aga jing ong ngamla wat ya sa aga jing pha duai ki pelok jinga ngeit ya kata ka Ktien ngeit apa ki biru ki jom blei ki duai ngeit apa pi puli ka Ktien jublei ngeit kata ka Ktien bat kongu kata ka Ktien apa pi iohsngew khubor ka jublei kongu kata khubor jublei bat ngeit kata ka pelok jinga phin iohi ki kambah ki bakrau kinja haga jim jo pi shmet bat haga yang gesam ni jo pi ublen kerku